Kubleye pi baro kini kilongki kubor bam takasngi. Kum kadak ban pentip shabaro kinong yalam jugi sengsan perthei bapher. Ki badon hapo kari India khamtam shakinong yalam liang persha. Halor ka jingnet bom da ki shipai kari India. Shaki benta jungka sindur. Ki bahap hapo kari Pakistan. Ki shipai kila penshisha. Bakila let ban bom ya kite ki kendai teli ki jaka. Bala pelong ketem badri tengen da ki lekno ha Pakistan. Bar ka Pakistan occupied Kashmir POK ka sarkar pedeng kala khot ye ka jingelang jong baro ki sengsan perthei menta kasngi. Ka jingnek ther jong ki shipai kari India ye ki teki khendai teli ki jaka ki badon hapo kari Pakistan ki bakenthop ya ka Bahawalpur, Muridke, Gulpur, Sawai Camp, Kotli Camp, Barnala Camp, Sarjal Camp, Memuna Camp, Bar ka Bilal Camp, kum kadak jong ka jingsiu keliang ya ka jingja hapa halgam ha ka arfu arturik urisau ka belapelong bahadu arf ndriungut kiriu pat ba kari India kila syuklon yap ha ka kti jong kite ki kenhun ne no badai na po kari Pakistan. Ya kini ka jingya kendu lapna do Menteri Parliamentary Affairs kata Kiren Rijiju hadin balapelong ya ka jinghyar thma shiliang pot da ki shipai kari India. Katay ka jingnet bom da ki shipai kari, ya kite ki ktem juki kenhun sengle no ki bakenthum, ya ka sengle no Hizbul, Mujahideen, ka Lashkar-e-Taiba, bat ka Jaish-e-Mohammed, ka longbet kumno ban siu keliang bat ban pendu jat sundon, ya ki ba ki sengle no baju penthut bha ya ka syongsuk syongsan hapo usam kari India. Kinong yalam na baro ki sengsan perthei kila pen ka jinglong rangba bar ka jingyetli hakum kane kapor ka ba bha baro kila pen pau ye ka jing sngongo ya ka jing trei jong ki shipai ha operation sindur bar kila pen tikna ya ka jing kershan ka ba pura ya ka sarkar bat ya ki shipai UMP ka Kongres ublong ru unong yalam kaliang persha jong ka Lok Sabha kata Rahul Gandhi ula ong ba kaseng kala ay ka jing kershan ka bapura ya ka sarkar ha ka ba ula kdoro ba kidon ki jingtip ki ba bnia ki bala buri ha ka por ba pelong ya ka jingyalang syu kat kum ki jingtip laong ba ka jingtmu jong kane ka jingyalang kalong ban ay ya ka jing batai ka ba bnia halor ki thong jong ka operation sindur ki jaka le no ki bala sha thombor bat sha penpra bar ka jing penkre jong kari India bane lada jia ka nu ka jingjur ka bala ban wanja napo kari Pakistan.